Ka aid at action ka badai ka way na kislam hikay siya kisamla wat kam ka ne ka jok ka ba klem don kam siu shi pisa ka ba don ha umsning ha arke kompleks umsning patarim kilai teli ki bentas sengkam ha katai ka shlam ki kentup ya ka su jan ne tailoring snalight ne wiring bat bu dukan pen bhabriu ne beautician shop kat kum uba hilarious shilla network development manager katai ka shlam ulayat hu baka shlam hadu ki negisngi kala sei bongot ki samla ki lai teli ki sap balahikai bat menta kadang trai shirham ban sei shu iki samla naga them ribhoi ki badang penya so thamai ban wan shakatai ka jingsha hikai ka baklem don kam siu pisa ban nakal yang ba hilarious ula pentip baki samla ki bakwa ban shim form ha katai ka shlam ki la ban lek kendu ha office tray kam bat ya katarik bakhadu kan long ha kalai phuwei tarik kelaleng kot arajar ar pholai Andai ban drilling do song sa ha umran dairi te ngawan kadi jaka ban wan training kum competition te ngalayo jemto shibun akan limba kan ngamdan ka kam gajam ban train nomor ngam yo lat ban puliru te limba kan ka skim badon hang jaka ngayo ngatip te ngawan ban tep hang ni te den banget training hang lai benai te ngalayo kalat ban pli dukan lajong te limba itu dukan banget pli po umran dairi ngalayo kan ban yo gijin toy nam takikun jindon kampung jongan ko man kasni kublai pi bara ka kerteng ka jona ka dei hilarious shilla bat ngade ku network development manager jong ka aided action international organization ka badan ya ka wayne ka office trekam home sning arki complex haneng jong ka megalia rural bank mentangi pentrekam ya ka project enterprise promotion for sustainable development da ka jingkershan jong ka Child Network bat ke BMZ German Corporation lembaga ni ke project nyai ke free vocational training namta ki samla ki bala in school shitengkor ki bawan na kalongeng ke bak hamduna ka yo kakot bat ki bala dap kat prasnem sheneng ki kane ka training ka de free of course but ki trades ki kentup ya ka beauty and wellness electrical and house wiring but fashion designing and tailoring. The duration jong kane ka training ka day live banai classroom theories but practical but she banai pde idon ka OGT lane ka on job training ya ka baki la banyo experience ya ka kam haki dukan ki baper haki training ki baki la yo under ladep ya ka training ya kini ki training ngidon ro ya ka training ka bede but ka EDP entrepreneurship development program ya baki samla ki la ban wan shakmat ban shim ya kene ke training nang baki la ban seng ya la jong ki kam but lemba kene ka project ro ni kershan ro ya ki samla bakin seng ya la jong ki kam da ka ba ni nakale ka office ro ni don I support ibade ha kinja jong ka revolving fund baki la ban avail ban seng ya la jong ki kam Baidi bat ka admission namta ka batch bat mai ngila play ka admission process bat ki samla ba bakwa ban shim ki form ki la ban mi sha ga office trikam ha ka porsh ko baje hadu saw baje bat ya ka admission process ngin pin kut hadu ulai ko itrik mita ubnai